a short while. This is All India Radio, Shillong. Kani dari ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor menta ka step ka arpo atare unai tung kilong. Syajiat ka Draupadi Murmu kum ka presiden bathmai jongkari bat kan longru ka presiden baningkong jongkari na pedeng ki reulum. Pentep Menteri Katnat Housing and Urban Affairs jongkari Hardip Singh Puri bag sarkar pradapsna hadu palat siklor arpo alak tili ki yeng hakari lemba ka Pradhan Mantri Awas Yojana. Wengno kilangkai SSA ya kajingi ki hadian bak sarkar jela kalakular ban siuno shwa ya kisau banai ki tulop ki jongki but wan baningkong ka Karnataka Manipur bat Chandigarh haki benta bapher jong ka third edition jong ka Niti Ayog India Innovation Index ka khubor ka babanya Kari India hining gesni kelayo ya ka presiden ka bathmai jongkari ka Draupadi Murmu ka badai ka reulum ka baningkong tam banyobat ya kani ka kedan hadin bakla pelim no ya ukertong ka yang persya u Yashwan Singham ya ka jingjob jong ka Murmu la pembina da Secretary General ka Raja Sabha u balongru u returning officer ka election president UPC Mudi haba pembina ya kajingmi na kajing thep vote ka blolong ha khapra tarik unai tung umuri ulong ba kiladan 1,000 news pa san saw vote bat na kini ki 1,000 news pa san saw vote 1,000 news pa iwe ki ki babiang bat san phulai tili ki ki blasha kentan na ki 1,000 news pa iwe vote ka Murmu kalayo 8,000 plus pa ap saw vote ka basyongdor hendreu lak nyop hendreu hajar plus pa lai kat ba usinha uyo 6,000 plus pa nyop vote basyongdor lai lak prapo hajar sispa nyop naga jela Meghalaya ka Murmu ka yo south nyobot kat bau sinha u yo pravot bat kawai ka vote kala sakentai no la ban kaduru ba ka Murmu ka badai naga jela Odisha ka dei ka reulum ka baningkong bat ka kenthei ka baar ka ban syajit kum ka presiden jongkari India Menteri ke Sarkar Peleng beripet ya Katnat Housing and Urban Affairs jongkari Hardip Singh Puri ulayathu baka sarkar kelada ban penchna hadu palat siklor arpu arlak tiliki yeng nalu ubnai leber menta usnem lemba ka Pradhan Mantri Awas Yojana Urban Housing naki benta baro commission na peleng kini palat siklor arpu alak tili ki yeng Hardip Singh Puri ula pentim bahan rup huai lak tili la dapat ai syaki bedai banyo benta bat ki basa on sependap ban IT no shen ka sarkar peleng hinan kesni kalayathu ba kajing pendat ya ka RTS ne ka rooftop solar ka de ka baduna bha ka dor bat kamdon kam ya ka jing rap pisam haba jubab ya ki jingkeli ha ka jing shong dorba jong ka Lok Sabha hinan kesni menteri khana ka sarkar peleng beripet ya ka Tanat New and Renewable Energy Bagwan Kuba ulayathu ba ka dor jong ka RTS ne ka rooftop solar ka long ka baduna bham Ki arli ki yeng jong ka parliament hinan kesni kila sakhi ya ka jingsha penthut ha ka liang persya halor bon kimat ki ba kenthup ya ka jingkiudor ki mar ki mata hakari lembat ki wei bat kumjuru ka jingsha khot hajar jong ka president ka seng congress ka Sonia Gandhi ha ka idi kaliang persya kala beteng man pinut ru ya ka jingshong dorbar ha Lok Sabha halor ka jingkiudor ki mar ki mata ka jingkiu ka khajana GST lembat ki wei ka sarkar jela hinan kesni kalarai ban pelat no ya ka tulop jong kinong hikai SSA bat ban thauru ya ka education committee ka ban petlang ya ka jingdawa penkiu tulop bat nakaliang kinong hikai SSA ru kilarai ban wengno shwa ya ka jingki ka jongki ka sarkar jela kalakular ban pelat no saubnai ka tulop bat ya ka basa sibenai pat on ai hadin bak sarkar peleng kan pelat ya pisam ya kani garai la shim ha kajingelang kabelalong ha kamatrikam usembut menteri rangba kajela uba preston tensong ha sekretariat haringkat kajingdon lang ki officer katnat pulih puthi bat kinong yelam ka kenhun Meghalaya SSA School Association ka sarkar kan sepelat ya kapisa kabalong saup keluar tinggal na kabenta ka arbanai jong usnam arjar arpuar bat ya ka nyopu pra keluar tinggal on lang seiswa da ka sarkar jela bat ya kapisa ka badiban wan na ka sarkar peleng on sa simbyang banthep hapok ka corpus fund jong ka sarkar jela
Kani dari ke All India Radio Shillong ke bolam sipi ya khubor. Ka Karnataka, Manipur, bat Chandigarh, kilabat ya kikerdan ki bahakli tu haki benta beper jong ka third edition jong ka Niti Ayog India Innovation Index. Usuman Berry, Vice Chairman ka Niti Ayog, hinang kasni ulapalat ya ka India Innovation Index hanong ba New Delhi, ha ka jingdon lang udokot jong ka Niti Ayog u Dr. VK Saraswat, bat u CEO ka Niti Ayog u Parameshwaram Ayar. Ka India Innovation Index kadai ka ba ajin ken na kabenta ka evaluation ba ka development jong ka ecosystem jong kari. Kani ka India Innovation Index la ay kerdan ya ki jela ba union territory jong kari kanang bakandon ka competition na padang jong ki. Ha kani ka kenti ka bamenda ka jela Karnataka kalara ya ka nam balingkong na padang ki jela ki bahe ka Manipur na padang ki jela jong ka than chetay lamingi bat ka Chandigarh na padang ki union territory bat city states kategori. Ka Meghalaya SSA School Association Central Body hinengesni kilalay banyak kendo ya ulat ke jela usatya palmalik ban kerpa ya u ban tuklar lem halor ke jing ke jongki ke baki ya kendo habaya klan ba kilap thai khubor harin ke jing kendo ya ulat ke jela u presiden ke Meghalaya SSA School Association uba Aristotle Rambai ulayathu ba ulat ke jela usatya pal Malik ulakular ba un sekren bat umentri rang ba kajela ukanat sangma bat ban simkhiaru ya kajing jong kinai kai school SSA bat ulakular ru ba un sara ya kani kajing sya ka Ministry of Finance and Education halor kajing polite slam ya katulap ka jongki bat anda ulapoy hanang ba New Delhi na marlasay unmi ban lait Delhi la man kudaw ba kinai kai SSA kiladawa ba de ban polite no ya katulap ka basan banay ka jongki bat ban pinkiru ya katulap jong kinai kai lower primary bat upper primary. Ka Indian Academy of Pediatric hinenggesni kala rakhe ya ka National CPRD bat kala penlong ru ya ka training program na kabenta kinong tray ka kot kya. U Principal Secretary jong ka Health Department jong ka jela u Sampat Kumar haba ajin kren ha kani ka program ula ai ka jingero ya kinong tray jong ka kot kya na kabenta ka jingplat im ka jongki ya ki babon balang. Shosho Usampat Kumar ulap betharu ya kinong simbenta ha kani ka training program bakin pentibet shosho ya lade habaya de baka jinlang jingtip sapang ka CPR nang bakin la ban ajing rap bat ban plat im shosho ya bon ki breu ha kano ka benta ka bakia kendo. Kari India hinang kesni ke dalam 8,000 sanspa rengut ki bayo thmai o covid khat khandai bat sap sangut ki balaklat no bat ka balapen poi ya kajingdon ki active case hakari syaka silak sapo prahajar praspa prapuingun ka daily positive ngalong biang ka daily positivity rate jong kari kalong 0.8% nak sispa bat ka weekly positivity rate kalong 0.1 iwe nak sispa ka jela Arunachal Pradesh kibayo yo khunyang jimpang covid khat khandai ha kani ka jela kalakiu syakan rifsan hajar prapu prangut hadin bayo thmai sa samsongut tam tang hineng gesni kat kum kajing thu jong state surveillance officer u Dr. Lapsang Jampa ulai thu ba ka jela Arunachal Pradesh hadu hineng gesni ka don aspa khandai punrengut ki blakrat no nauni khunyang jimpang Hajala Meghalaya pat ki bayo thmai ya covid khat khandai tang hinung kesni ki dan san rup wengut bat ka balapen poi ya kajingdon ki active case ha kajela syaka laispa khandai pnyongun kajela Meghalaya kala sakhiru sa arpungut ki bakot no na uni khunyang jingpang bat ka balapen poi ya kajingdon ki bakot ha kajela syaka khandai pu ar haja sanspa nyopu prangun hadu hinung kesni ka Meghalaya ka don shi haja sanspa khandai pnyongut ki balakrat no na covid khat khandai ka Meghalaya State Olympic Association ha ka arko tarik unay tung jong kasni balang jong katayo kala penlong ya ka talent identification banwat ya kirang bathay ka ki badon sap sisha hamot tirot mayrang mission hapo ka Eastern West Khasil sa string abay kren bakilap thay kubor uba John Khasiing ubaday working president ka MSOA ulaong baka jing tumuban pelong ya kani ka talent identification kalong banlap ya ki super elite lani kirang bathay ka ki batibin Uyan Campbell u Australian gold medalist ubadairu unong yalam bakenhun H10 ulong bakikena jong kani ka district kilong ki badon sap bat usngo komen benyo i bakikena ka jela Meghalaya kiraya rengkat bakikena elaka ki bana sebari
Haswaban pengkut ye khubor sesin kimat bakongsan. Syajid ka Draupadi Murmu kum ka Presiden Batmai Jongkari bat kan longru ka Presiden ka Panlingkong Jongkari na pedang kiriulum. Pentep Menteri Katnal Housing and Urban Affairs Jongkari Hadip Singpuri ba ka sarkar ka ada penchna hadu palat siklo arpo alak ligiyeng hakari lemba ka Perdana Menteri Awas Yojana Wengno kinengkai SSA ya kejingki hadin bak sarkar jela kalakular ban sino shwa ya kisau banai kitulab ki jongki bat wan Balingkong ka Karnataka Manipur bat Chandigarh haki benta beper jong ka third edition jong ka Niti Ayog India Innovation Index. Kato ka khubor kalakot ka Bawan Shafi na studio jong ko All India Radio Shillong but second year pon saya so ba ka Delhi station na ka banda khubor haktin Hindi but both parts khubor haktin Phaleng kani ka day ko All India Radio Shillong.